Ha ka jingïalang paidbah ha Mairang ban pan jingkyrshan na ki paidbah ka Eastern West Khasi Hills District na ka bynta ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat, u kyrtong ka Regional Democratic Alliance, RDA, kaba dei ka kynhun ïatreilang jong ka United Democratic Party bad Hill State People's Democratic Party, ha ka 15 tarik u Lber 2024, u Bah Robert June Kharjahrin u la ong ba bun sien ki seng riewlum ki shah kren beiñ ba tang marwei hi yn ym lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India. Haba kynthoh ïa kane ka jingshah kren beiñ u la ong ba ka don ka jingshisha ba ki riewlum ki la sei lai ngut ki MP bad ki la lah ruh ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban ai ïa la ka jong ka jylla. U la ong lada kita ki seng riewlum ki lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India, mynta ka kynti ruh yn beit ban pynkohnguh pynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule, ïa ka jingpyntreikam ïa ka Inner Line Permit bad ban pynbeit ryntih ïa u pud u sam bad kiwei ki aiñ ïada. Da kaba ong ba ki don ki seng ri thor kiba tyrwa da ka dud bad ka ngap lada pynlong ïa ki kum ki MP, hynrei kita hi ki party pat kiba sdang thombor ïa ka jingmane blei laitluid ha kylleng ka ri India. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang da u Bah Metbah Lyngdoh, u President ka UDP, uba dei ruh u Chairman jong ka RDA, u MDC ka Mawthadraishan Raishan Constituency u Bah Jambor War, ka President HSPDP Women's Wing ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, ki nongïalam jong ki ar party lem bad ki paidbah ka thaiñ. Hynrei para ri ki shait kren beiñ, ki shait kynnoh ba kita ki seng riewlum hana kin leh aïu, ngi don tang marwei. Ki ong ba hato kita ki seng riewlum ki lah mo ban thaw pyrthei ban pynkohnguh kat ïa ka sorkar India. Ki ong ba o ka issue jong ka RDA ki long kiba sngewtynnat, ki long kiei kiei kiba ngi ïahap. Phi kren namta ka ILP, phi kren namta u pud u sam, phi kren namta ka jingpynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule bad kumta ter ter. Hato phi lah mo marwei? Phi lah ban pynkohnguh ka sorkar India marwei kum kita ki jingkylli ki mih. Bad ym dei tang kata, ki ong ba ki seng riewlum ki lah mo ban pynkohnguh ïa ka sorkar India. Ka jingkylli kaba ma phi phi dei ban kylli sha kita ki party ka long mano ba pynïoh ïa kane ka jylla. Hato kam dei ka APHLC bad ka HSPDP? Lada ki seng riewlum ki la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban ai ïa ngi ïa kane ka jylla, ngi lah haduh mynta ban pynkohnguh ka sorkar India ban ai ïa ngi ka Sixth Schedule kaba khlaiñ, ban ai ïa ngi ka ILP, ban pynbeit ïa u pud u sam, ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka rit kaba phra, ban ai ïa ngi ïa kata ka separate candidate bad kiwei kiwei ki aiñ ïada biti. Ki don ki seng ri thor ha kine ki sngi para ri ki tyrwa ïa ka dud bad ïa ka ngap. Ki ong ngin pynshlei da ka dud da ka ngap lada jied ïa ki, lada pynlong ïa ki kum ki MP. Kita hi ki party pat kiba sdang thombor ïa ka jingmane blei laitluid ha kylleng jong ka ri India. Ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi lang baroh ha kane ka por, hato ngi jied ïa ka dud ïa ka ngap lane ngi jied ïa ki hok bad ki riti ki jong ngi? Kan don jingmut ban ïoh dud, ban ïoh map, ban ïoh ngap lada tang ban mane blei, ngin ym lah shuh ban mane. Ngin ym dei ban shah pyntieng, ngin ym dei ban shah pynjem rngiew ban ong ba ngi kum ki seng riewlum ngim lah shuh ban thaw pyrthei ïa ka synshar ka khadar ka jong ngi. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रखरखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।